Parlok be menta sachisen nga priang subhaya phi hakane ka channel banik blog hakane ka por nga kwa ban kren nga kwa ban penyo sngew ye phi ka tu ka ne khandiat ya kinegi kitin haba phai khandiat ya ka jinge tali ki pajgaro ban ya ni jor bat ki paj khasi ki jongi khasi bat jantia ki khasi bat jantia kimlong e ha ka jinge tali ki pajgaro ki ne skembe ki yang skembe thik ha ka we ka party kumbala seng na ki pajgaro ki ne be ha ka ta ka party om ki khasi ki jongi ki basyat linchung chatu haka NPP National People Party ki pajgaro ki long ki betali bha khamtam namar bakade ka party ka balaseng da ulate PA sangma ubade unong elam bapau khmat e na ki jai ben riu garo ka NPP ka dei ka party ka banangkong e na ka than sete lamingi North East ka balayo ya ka namkum ka National People Party kane ka penlong ya ki garo ban sngew sorong baka party jongki kayo ya kerdan ka bahe hakari India baro kawe haki sngi ki badang shen shibun ki nong kershan bat ki nong tre na ki wei ki party kila penyeso bat ka NPP kum ka garo bhada namar ka jingshanya ha ka rukam tre kam kane ka sngi kane ka jingya teli kala penlong ya ka NPP ban long ka party ka baklan tam ha garohil bat ban yo bor ban sinsyar ha ka jelam mekhlias ngapi ki garo ki pau ki bakham ya teli ha ba krishan ya ki party ki ba pau khmat ha garohil skum ka NPP kat ba ki khasi ki juya benta ha bun ki party regional bat ki national ki garo ki teli be ha ka National People Party NPP Henry kat bagi khasi ngipate nalor baga party ka baseng da ukhasi kam ju om judon gibriu ke biyang teli ha ka party ba seng da ukhasi Henry kedang lisno penban ha ka party ki garo ka National People Party NPP kanang yobor shishu ha ga jinge teli jongi pajgaro bat kini khasi jongiru kedang bun bah ke balaisno ha ka National People Party NPP Henry kat bagi pajgaro pat Kim Ju Wan Yasno, Kim Ju Wan vote, Kim Ju Wan penjan Shaka Voice of the People Party, but ki wei ki party, kum ka UDP, kum ka Kongres, babun jai ki party, hapok ke jelame klia ke jongi Henry ki pajgaro, Kim Ju Wan Sno, Kim Ju Wan penjan hagine ki party. Hajing shisha pide ban perkhat bha hato ugaro wan penjan Shaka Voice of the People Party hato ugaro wan penjan shagane ki party UDP hato ki garo ki wan penjan shagane ka party Kongres ki garo Kim Ju penjan ki garo ki long ge baya teli bha ki garo ki long ye be teli bha ki vote bet ki sno bet ki yang scam bet ha ka National People Party NPP Henry kat bagi kasingi pate haba don jung ba arden haba don jung ba di arki sengkon ki bala seng ya kan nega Voice of the People Party kedang bun bha ki badang kantho ni dah ka NPP ki ong ni dah ka NPP bun bha ki briu ki ha ki party baseng da ki garo ki bun bha ki briu ki be ya kan nega party NPP Henry ya ka Voice of the People Party ki briu ki bamud ban sensyar ya ka jelam mekhlia ka jongi khasi bat jantia bat kumjuru bat garo Henry ki khasi ki jongi kedang kentaj ya ka Voice of the People Party ki khasi ki jongi kat kum ha ki jingpet ki jengan nang bun bha ki ne ki briu bakle bit kim perkhat re khasi bat jantia sngew bha ban perkhat janai sngew bha ban yo i jingai POE ne em bagi pajgaro kilong kibiya teli bha ha ka National People Party NPP hajing shisha kum baya teli ki pajgaro kum tahi pide ban ya teli ha ka Voice of the People Party VPP Henry nga ongai phi ki pajgaro ki juwan penjan ne em ha ka Voice of the People Party bat ha UDP bat ha Kongres bat ha ki wei ki party ki badon ha po jela mekhlia ka jongi ha ka e kata ka party ki pajgaro ki ya teli ha ka National People Party NPP ki pajgaro kilong ki bestat bha kat kum gajing pek ke jonga haba ki pajgaro watang khandiaro kim penjan ha ka Voice of the People Party bat ha ki wei ki party Henry ukhasi jongi pate udang lesno ha ka party karo ha ki party garo ki party NPP ki National People Party NPP ki dang lesno ki dang le arab chishu ha ka neka party karo tangba nang ne shakmat nganang don ya ka jingkermen nadu balami ikane ka Voice of the People Party VPP ki bun bha ki khna samla ki bun bha ki longkmi ki longkpa ki bakershan ha ka Voice of the People Party ki badang shanya ha ka Voice of the People Party kala jan long thik
kumbai yang scam kumbai teli ki pai garo ha National People Party bat ki kasi jongi ro menta kadang ya kisni ki por ki dang bun shishu ki basno ha Voice of the People Party kumba pisno ha Voice of the People Party kum tahi gibe ru gide buan sno ki de ban wan sno ha Voice of the People Party kumba ki garo kisno kumbagi garo ki atli haga National People Party NPP kumta ken ngide ban but nuksa ngide ban but nuksa ken kumno ki garo ki aj kumno ki garo ki im kumno ki garo ki atli kumno ki garo ki Krishan kumta ken ngi kasiru ngide ban long kumta pi wat jole Krishan hagi pai garo ngong pi pai kasi jongbak prestun jongbak sing balang dhar gitu kim tip kim tibi ai gitu sia hajing shisha kini ki arngut ki de ban ailat bha baga VPP bahkan sensyar hapok ajlame khlia ga jongi bahkan kren hagi no ki jaka hagi no ki snong hagi no ki constituency hajing shisha kini ki arngut jongba prestun jongba sio balang dhar hajing shisha phim de shu ban kantho ya ka Voice of the People Party hajing shisha kat bagi briu kedang Krishan kat bagi ni ki pakasi ki jongi kedang Krishan ha ka Voice of the People Party balaseng dau khasi di tenrai jongi hajing shisha phide ban elat bagan ega party Voice of the People Party bagan sensyar bagan pensuthu hagi paiba kenong song snong bagin penjob dun buram hagan ega Voice of the People Party ong ye phi jongba sing balang dhar bat jongba prestun sngo bha wat kan tho shu sngo bha wat ben shu hagan ega Voice of the People Party VPP